Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te ngin ïa shet noh da une u cake uba suk bha. Hangne nga la ai ka shini shiteng pela. Te ka shini phi lah ban antad hi, nga ai lang kawei ka pylleng. Phi lah ban ai artylli ka pylleng ruh ka biang. Te ka umphniang pat de nga ai saw shamoit ba heh. Te sa king shuwa kumne, haduh ba kan da lah long bha, kan da lah milai bha kumne. Te dep nangta pat de, une u dei u kait uba lah thiang bha. Da phi ai duna shini ruh lang ka biang beit te. Te mynta ngin sa ïa king lang bad kato kaba ngi la dep khleh shuwa. Ngin ïa king bha haduh ba kan da lah long bha. Une pat de nga ai u ata ar pela. Um dei u maida mo, u dei u ata, ngin shet healthy mo. Nga ai mluh khyndiat. Ai lang bad kane ka baking powder shi shamoit. Ai ne baking soda tang khyndiat. Te sa kynruh bha. La dep nangta pat de ngin sa ïa khleh. Sa khleh bha haduh ba kan da lah long bha. Te ngin sa ai lang bad kato ka vanilla essence shi shamoit. Te long kane kam pat long em, te ngin ïa ai da ka dud khyndiat khyndiat, theh khyndiat khyndiat mo. Da phim don ka dud, theh da ka um ruh ka long. Namar ki shait don ba shait kylli da kam don ka dud ngin leh kumno. Te theh da ka um ruh ka long. Tang ba to phi dei ban king bha haduh ba kan da lah long kumne. Kam dei ba kan long lang. Haduh ba kan da lah long kumne, kan hap beit kumto em. Kane ka lah long. Te mynta ngan bake noh. Phi lah ban shet ha ka karai ruh, phi lah ban shu bake ruh. Te ngan bake 170 degree kumto haduh 20, 25 minit, ngan shu check. Te kane ka lah long, peit ngan pyni ïa phi. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.